Ka jing kuble it ya pi baro ki baju ya sengap ya kene ke mana badru ki baju share lem shaki waipat bakin yo long ke jingkarku blay udah karku ya pi baro ka benta bangan keren ha kene ke por kalong sepang ki lightly ki jingpynshoi ba usaitan udah penshoi ya Jesus Christ kar kumna Matius kelnong basau kar kot ka benengkong hadu ka bakat wei sepule yeka ka benta ka benengkong u Jisu hadin ka saupo sngi bat saupo miet ka jing syat tangan ula sngo tangan bat ka jingpynshoi ka benengkong usaitan ula wan ban kata ia kado jong Jesus Christ ula yu i bau Jisu usngau tangan kabaar ula wan ban penshoi u balada ulong kun jo blai un pen kalak pu yo mau kabamut upen artatin ye ke jinglong kun blai u Jesus Christ ba udang don ban pen shisha da ka pen kalak pu yo mau andai Jesus ngau tu sai kadar ba de kun jo blai shom la pediang ya kanu ke jingpen shisha hakmat usaitan na ba uhi ulong ukun joblay. Usaitan uwan ban penshoi hagado. Om tang ye ke jing tangan jong kado. Hendrei ye ke jing kwa brai jong kado. Bat ya kita ki jing im kabakat kum kado. Bat ya kita ki jing yat kat bakum kado. Ki jing mut kat bakum kado. Kaba ke jingpynshoi borobor kawan wat haki bangai ru syapang kado kabau ausel Paul wong kamen sim ka smat ndrei kado katlat bat kani kado kalong kabaken jado kamdon ka jingesno bat ka jinglong baken jablai dai ma de kadau ngidon kam ban long ki bladap de men sim ban peniap tronye ki jingkwa brai jong kado kemi Absol Paul wang haba pile pop yakamet da kabale auria pile pop yakamet da kababam kabadi iki eke kabasniu pile pop yakamet da kabapi pensngo baha yaki jingkwa brai jongkado bat kibakum kita kilong ki jingpynshoi na usaitan kom tangis ngautu bahap deng jo ki jingpynshoi kabau usaitan da penshoi yo Jisu hagado Henry ula job ka dondu ka kubor ka babahan amta jongpi ki badang hap haga jing kwa brai jong ka do bat hap deng jo ka jing penshoi baken jado ki ba pidang kalon bat ki ba pimpat shom la job to job no kombau Jisu la job na ka benta ki jing penshoi setan haga jing kwa brai jong ka do ka ba arpat ka bangyo i ba setan ula yalam yo Jisu si jurong ka temple bat ula pen kalau ya u Jisu daga bong la da melong kun jo blai to pen no ya la de na bala tho un hai ai hukum ye angel jong u shapang jome bakin ra ya me da ki kti jongki ba yo kumno me jen thut ya la ki jat hau ma kaniru dai ko wei na ka jingpynshoi ka ba kan re e ha ga jing im jongki babon u Jisu la job ye ka jingpynshoi jong ka jing sarong lene pen sarong ya la de lene le kraw ya la de lene pen ibor lene ban pen pau lene ban pen shai ya kata ka jinglong bat ka jingle da ka jing sarong bat da kata ka jing pen pau khmat lene da kata ka jing kwa ban yo long da ka ba ki brew kin yo tip bat kin yo pen shisha Henry kaniru u Jisu la job yo setan da ka bau la kentai no ya kita ki mensim jong ka jing pen sarong namar u tip shai bagi angel jo blai ki sumaria u ulong kun jo blai da don kam ban pen shishai ka jinglong kun blai da ka ba pen sarong ya la de ka jing im ka bau brew ya kandu ni gisngi ka dei ka jing sarong ka jing sarong ka le shwa jo ka jing jot ka jing sarong kam ju pen hapo ya la de ka jing sarong ka ba kwa ban ya compete bat ki weipat
But what hadu ka kam jong ka jing yap jing imru ngim don ka ta ka jing scholarship ting blay. Ka mensim jong ka jing serong ka bakwa ila de borobor hakmat. Ka bakwa ila de borobor hajrong. Ka bakwa borobor bagi weikin penrit hangi bat ngin long ki bakam kraw. Ka bakwa ban ngin long hagata ka kam hagata ka jing tray lani ha kata ga imlang salang bat ki jing day kumta terter. Kamen sim jong ka jing serong ka shuno yeki ki bakan jablay. Te kumta kaniru day ka wayna ka jing long ka bawanra ka jing pat ka jing pra ka jing bom ya pendem bat ka bom ya map day na mar ka jing serong. Bat bangim laru wat ban appreciate yeki waypat lani ban pen pawi ka jing sngongo lani aiman sim yeki waypat namar ngi borobor ngi kantiu ya lade bat yeki way ngi nyopo ka donut ka baserong kam jula ban ai burom yeki way ka basim ka baserong kam jula ya ka ban itu ika jing tray jong ki waypat ya lade ka ra be shakmat bat shijrong ka balai ka jing penshoi ka long ka burom jong ka pertai bau setan ula pen ip ula ya lampat yau jisu shalor ulum bajronge bau ula pen i ha u ya hima ka pertai baro bad ya ka borom jong kiru bad kata ka borom jong ka pertai da ka boong an ai mi ka ni balam nemen mani yanga kanir ko de ko wei ka jingkwa borom ka jingkwa borom ha ka sanchar ka khadar ka jingkwa borom ha ka politics ka jingkwa borom ha ka rukom trade kom kta wat ha ka balang wat ha ka imlang salang wat ha ka yin ka sam wat ha ka jingim kani ka men sim jong ka jingkwa borom ka ba la penlong ru wat ya ka thma ba ka jing le thma ba kan ja pertai ha ka ba la yakni no ya ka ri ya ka hima ka taru ka dei ko weina ka jing ka ba dei ka jingkwa borom bom sham la pendam kad aduk bala ban penenkam de ki bor nuklear kad aduk batang kendiat ki jing bakla lala ya kaban ya letma bani let persha bani aikes ban aik bakot duma kabam don shu ke jing map usngau lada ya map lada sha bom dei kamlong ka jing kwa buram ka kta wat haga imlang salang bat dei kani ka bala penlong yi ki briu bakin lenno yau blai bat bakin wat ida ka buram pertai kamtam ka bible gong ka buram pertai ka ya jano kani kalong ka kubor hakani ka kalimat ya kabangi yo i kumno bau setan ula penshoi yo jisu haki lai benta hendai yo jisu ula jam para lok bait ki bios ngawi ni ka jingkai wala ka jingpynshoi ka wan api ka do lani ka wan ru api ya ka ban penserong lani ka wan ru api ban pen kwa buram ha ka buram pertai to kan tat yaki ya bat im ka bau blai kwa api ban le den ma ga daw u Yohanes apostol Yohanes wang pi wat i je ka pertai lemne ya ka wat nom sarong lemne wat ya ka buram jongka namat baro ka ya jano blain kerku to long klanyo dry job igi jing penshoi baro ki bau setan wan ha ka jing im jopi drive ing a duai men ai ka board ba ka jing ai ba ki la ban job igi jing penshoi baro kanang bangi la ban kan tat yo ki jing penshoi ju setan bat bangi la ban pendan buram yo blay ka jing im jongi hagar tengu jisu amen.